Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Panganlet sa yeng ru. Kakong meli kharso ano kabade kuwe ne ginong rap jong kasnong jongsha haka praterik unai luar arajar arpuar kala kerpa de sarkar jalla bentuk lar lem halor ke jing herdor saba palat ujhur kubi nakadol laipo lani laipsan shikilo saka hinyo lani nriu tengka shikilo kat hado balawanra ya ke jingdo nong kabasar khai ya ginong rap haka jing ekran begila pathai kubur kakong meli kharso ano kala itu bagani ke jing herdor jong ujhur kubi kala pelong iki nong rap hado bakim no chu watang ban khet yo kubi na kilingkha number ba watang kabai kali bat kabai ai nong ban od yo kubi ru kammi sho kani ke jing herdor jong ujhur kubi kala pelong iki nong rap ha ka than jong sha ban binyaw na ei kinyo pisa ban thiet khaw bat thiet bam ban pendap ha ka yeng kasam Ngamatang awan hang ni ngadei nakasnong chongsha kagerteng chonga gadei kong meli khasana baju khot it kong diang tena kata kadang awan hang ne kadang nak bentang ngadei kanong rep tingi i ba uniu kubi menta ula long ula ngila ula long ban ot ula long ban de ban pempoi sayau rei menta utat kador jung kubi menta kalong tang nyau tongka tang ka kilo te kamot ngi kinong rep ngi i kilaya ut buon kipala kipam ban ot ru kanong ka barem kapay kali ka barem te kamot nyau tongka tang ka kilo kamot ngila yap kalum ro kabangi wai kalong ka barem ka ba poi dor kumba san phau sinur kami ngi seja ang fokus nang kejongi bat arfusan kare ka ba syutau surat kubi kabun kare san phau tena kata kata i bikinong rep menta kalong kecing kiliap tangan kimla suban yo tang ban wat ban thiet jing bam ru namar kecing tat palat kubi tena kata kata wan hagne menta ne por ban kerpat yak sarkar ka badan ka bor bakan thaulem kilat kilenti ban supply yang ne kubi ublatat namar ba ngi suwan ya debe hayo ngimtip ikilat kilenti reki minister ka sarkar ka badan ya ka bor ka balak ban supply si kiwei pat ki state reki jingkar pat ka changa kalong ba phinya petlem om phin sngak ma karan ma re dawan si sinong ka chongi si chongsha ka than kinong rap kubi phinya i da choki khmat ba kumno kubi wat nga dang phun men ne dollar ang kan no phia de kubi menta ang menin lay riu tangka si kilo tena kata kadaw banya ot ngim not shu namar ka bay kali ka barem bat ka bay belawan ay nong ot ka barem tingli shu e halum menta om mga shu thok re la pikwa ji sha wan ban sha sinong chong sha chongi ban pet lai ju ki khmat yaw ne kubi tena kata kadaw wan menta hang ne ha po shilong press ma shilong press klop ban wan ban kren lem ba pinyo i lang ba kaneka kacing kren ka chonga nang ne ngatip ba se barok khot phila banyo i lang ba kaneka si menta kacing kerpat ka chonga yakibor chong sarkar ba menta hi kan sim na namar ne kubi umlang ban e uphan danglong ban e sitayaw henre kubi sisin ulaman menta hi hap ot no tena kata kalong ka balong emergency ha kane kecing iyo kubi dena kata daw baka sarkar kan perkhat nak kloy ha kane kata yo banwan menta kan thaulat kan penkiu dia kador kan bodor nang ba kini kinong rep kin im de haba ngala se ka sarkar kam la ban tip la dangim pen sngew mo ka sarkar kam tip la dangim pen sngew re menta ngawan pen sngew hakmat jong phi ka sarkar ki minister barok kiba dan hapa ka sarkar la pinisim khela mi we barok khat na ka banta uni kubi namta kubi ba ula tat ka dor bat na ka daw ngawan man kerbat cur ba pin sausen elem ban yakran ya ka dor ban ba pet kumbalong lem ki we ki mar mo kila ban bu ka dor re yo kubi ru kila ban bu ka dor ban snalam kila klinti se ki we ba ki state ru ba pin pon poi ba pin thaulat ba pin shalan lem na ka daw khna mi la ban im henrei ni la poi ha ka khim ni la poi ka ut
buôn ki ba pli ki ang ngim le shu kum no ki wei ki upan ru la put lut upan uput manta ha bangi le ti si spa nur ki ang ru sau paket lai paket dia ula put de des tang kubi bangi ya bangi la ban beteng ya ta kicing im ban ya khau re kubi ru utat de na kata kadaw manta ngawan ha ka por manta ban kerpat lem ya phi ki bor sarkar ki badan ka bor ki bala ban thao ki lat kilti ba phin sau lem ban kit khia ya ka kam ka ba keren manta ba phin wut ba phin pen kloi kata ka jing ya lam ka jong phi lang ba kabinet no ba phin ni prakhat ya ne kubi manta hi knang ba ngila ban ya de no namar manta ulaman re kum banga ong ude umar put de ka mod da phin pen slam un suput halum namar ba ngin ai nong na ngin ba mil de na tang bat ka bai kali bat ka bai ai nong la lut hakine ki benai ki baladem hakine ki benai ba san ban riu kador chung u ko long sau phau lai phusan kumta re menta pa de ki balai ji per ka long hadu kan ni na kador ka balai phau ka ba sau phau ka ba ar phusan ka her kan san hadu nyo tong ka pratangka te ngim la chuban sau thu ngi kinang rap ma te na ka daw nga karpat ek sarkar ki dollar ki badan hasinang chongi ki bathiet hi bat ki dollar ki ba pindeh yo do ru ngadang phun menne nga phun i tai we dollar nga ang kat no phi de ku bi se yo ti ang nyo tong ka pratangka te nga phun i tai we dollar ro yang ba menin dang la nyo tong ka pratangka mata ka sngi tip kan long kum no ti ang mata te na ka daw nga ang kane ka long ngi i ba u taw ku bi ka ta ka khun changa halum la shu e kum no ban ot no tang bat laya khuj tang bat ka bai kali yel dem ya shu ban bu tu ki bat hit idan we dollar bat hit national bakit kali te ile bu is pa umpanai te la se tip ki kem kita kinang thit ngim tip la se ka bam ya yo ngim tip te na ta ka daw kan ni syukur pat yak sarkar kan tuklar lem ka kata ban amal wala bitu ki dollar ru ngam ong renga nga kerpat yak sarkar kan ba kuwa bakanon pete ngam tip ya kata te na ta ka daw long lay kum ta kamut long ni kuwa ban ka sarkar kan tuklar kan balay kat no si pile de balay pitit nyo tong ka pratangka na yaw ngam tip ngadam thang to dollar ba de ba pande ki jhur te menang adang phun te ong ta jhur ong nyo tong ka pratangka te ong la sai dai kan lang kum no te na ta ka daw ngakwa ba ka sarkar kan bisa kan yang ta balay ka poi sa ta ka daw nyo tong ka pratangka ne se kila bitu dollar ne ngam tip te na ta ka daw wan knang ne. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.